bad ban laitluid na ki jingkhuslai bad ki jingsngewdiaw. Ym don kiwei pat ki lad ki lynti ban laitluid na ki jingkhuslai bad ki jingsngewdiaw. Ha kane ka por ba mynta, haba ki briew ki khuslai, don kiba pyrshang ban wad dawai, ban pynjathait khyndiat. Don bun ki briew ba sngewsih palat. Don bun ki briew kiba ngop ha ka depression. Bad don bun ki depression tablet kaba ki briew ki dih ban ïohthiah, ban pyndngen khyndiat. Hynrei ngi tip, bun ki briew kiba dih dawai kim ju ïoh shisha ïa kata ka jingtngen bad ka jingpynjathait na ki jingkhuslai bad ki jingngeh kaba bun jait. Mynta U Jisu u dang ai ha ngi ïa ka lad ka lynti kaba suk ban laitluid na ki jingkhuslai. Khamtam eh ki briew kiba don hapdeng ki depression, ka jingsngewsih kaba palat. Don bun ki antidepressant tablets kaba ki dih man ka sngi. Hynrei ngi tip ki briew kum kita ruh kim ju ïoh kano kano ka jingkoit jingkhiah. Hynrei U Jisu u ong, lada phi dih ïa kane ka kuli, phin sa laitluid na baroh jait ki jingkhuslai. Ym da donkam ban khuslai halor kiei kiei baroh. Namar lada ngi peit ïa ka gospel, ngi lah ban ïohi bun ki jaka U Jisu u ong, wat khuslai, wat sngewdiaw. Shaniah ha nga, ngeit ha U Kpa, ngeit ha nga. Kane ka long ka lynti kaba ngi dei ban shim barabor haba ngi don jingeh. Lehse don bun ki briew ban lait na ki jingkhuslai, lehse ki ngop ha bun jait ki kam awria jong ka pyrthei. Don kiba kwah ban lehkmen, don kiba ngop ha ka jingdih drug bad ka kiad bad ki jingbrai jong ka pyrthei. Ki pyrkhat lada ki leh kane ka kam kin sa lah ban ïoh jingsuk bad ka jingkmen. Hynrei U Jisu u ong ha ka gospel mynta ka sngi, kine baroh kin ym ïarap ïano ïano ban laitluid na kum kine ki jingeh jong ki. Tang kawei ka jinglong kaba ngi dei ban wad, namar U Jisu u long sha kata ka tyllong, ïa kata ka tyllong jong ka jingkmen bad ka jingsuk ha ka jingim jong ngi. Na kata ka daw U Jisu u la ong, phi kwah ban poi sha U Kpa, U Kpa, ka jingpoi bad jingïakynduh U Kpa ka long ka tyllong kaba khadduh jong ngi, ka pdeng duh jong ka jingim jong ngi, pdeng duh jong ka jingmane jong ngi, ka dei ban long ban ïakynduh markhmat ïa U Kpa. Ban ïakynduh markhmat ïa U Kpa, ngi donkam ïa U Jisu. Dei na kata ka daw U Jisu u ong, nga long ka lynti, nga long ka lynti, nga long ka jingshisha, nga long ka jingim. U Jisu um ong, nga long kawei na ki lynti, nga long kawei na ki jingshisha, nga long kawei na ki jingim. Phi lah ban ïoh jingim na kiwei ruh, phi lah ban ïoh jingshisha na kiwei ruh, phi lah ban wad ïa kiwei pat ki lynti ruh. U Jisu um shym la ong. U la ong, lada phi kwah ban ïoh mad jingkmen, lada phi kwah ban ïoh mad jingsuk, tang kawei ka lynti. Lada ngim treh ban ïaryngkat bad U Jisu, lada ngim treh ban kohnguh ïa U Jisu, ngin sa duh, ngin sa jot, ngin sa sngewsih. Te na kata ka daw U Jisu u ong, ym don kiwei pat ki lynti. Lehse don bun ki briew ong, leit shatai, leit mane uta, leit pyndem ïa lade sha kita, em, ym don kiwei pat ki lynti. Lehse lada ki briew ki wan ong, kita ki blei ruh ki long kiba don bor. U Jisu u ong, em. U Jisu u ong, nga long ka lynti. I am the way. Kim don kiwei pat ki lynti. Ym don kiwei pat ki lynti ha ka bynta jong ngi. Lada kiba ngeit ne kiba ngeit ruh, kane ka long ka lynti kaba ngi dei ban bud. Na kata ka daw lehse ha ka jingtlot briew jong ngi ong, lada ngam duwai ruh ngan im, lada ngam duwai ruh nga lah ban leh ki kam babha baroh, lada ngam leit mass ruh nga lah ban im, lada ngam leit pla pop ruh nga lah ban im. Em, bakla. Namar balei? Kita kiei kiei baroh ka wan na kita ki briew ba thok ïa ngi na kaba U Jisu u la hikai ïa ngi. Ngi don tang kawei ka lynti. Ka lynti ka long U Jisu Khrist. Ka jingïeit U Jisu, jingshakri ïa U Jisu, jingkohnguh ïa U Jisu kan pyllait lut ïa ngi. Lehse ngi hap ban nang ban ïathuh ïa kiwei pat ki briew kiba pyrkhat don kiwei pat ki lynti ha ka pyrthei. Don kiwei pat ki briew kim ngeit shuh ha U Jisu. Lehse ki ong ban mane ïa kino kino ki blei thaw ruh kin poi sha bneng. Ngi hap ban ong ïa ki, peit, U Jisu u la ong ha ka Baibl, Kumne nga long ka lynti, nga long ka jingshisha, nga long ka jingim. Ym don kiwei pat. Na kata ka daw ngi dei ban ïa shitrhem ïa U Jisu khlem artatien. Kane ka ktien ka weng lut ïa ka jingartatien na ka jingim jong ngi. Lada ngi puson bha ïa kane ka ktien kaba U Jisu u ong, kan ym donkam ban artatien kyndiah tru ban shaniah ban duwai ha U Jisu. Bad ngi donkam ban pynduna ïa ka jingim jong ngi da kaba sngewthuh. Ban laitluid na ka jingkhuslai, ban laitluid na ka jingsngewdiaw, ban laitluid na ka jingpang jingshitom, ngi don ka lynti, tang kawei ka lynti, bad kata ka lynti ka long lynti kaba kdew ïa U Jisu, kaba hikai ïa U Jisu. To ngin nang pynduna ïa kane ka jingïadei. Lada don kino kino ki bynta kiba ngi sdang ban tlot, namar kino kino ki daw ne kano kano ka jinghikai kynriang, to ngin wan phai sha U Jisu sa shisien ban ong, Jisu, ngi ngeit ba me long ka lynti, me long ka jingshisha, bad me long ka jingim. Jisu ba ïeit, shim dih pura ïa ngi, pynsngewthuh shuh shuh ïa ngi, pynshai shuh shuh ïa ngi, hikai shuh shuh ïa ngi, ba ngin long kiba stad ban sngewthuh ba me long ka lynti, me long ka jingshisha, me long ka jingim na ka bynta ban poi sha U Kpa. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.